ตั้งอังุดกิคุณตับกันเทจองกะรีกิลาเป็นขี้ยากับปากีสถานหอยปลอกงากรันชพังกับโคโลเนลโชฟิอากุเรชีบัดกับวิโอมิกาสิงบาโรอังุดกินกิคุณดับกันเทกะรีกิลาชิมกลียงปุรานักปากีสถานนักบันตากิจิงเจียกิบาลเจียฮาปะฮัลกามกันโนกิกมีกิปาจงกิกินสงาวสรงยากิตั้งกิบดันบอกเก่งกิบยอกุมกินกิคุณดับกันเทกิคุณกิบชลูร์Hatu fitip baya ke Operation Sindur jangka tma Pakistan bat ke India om de baya lam da ki way pat hanre laya lam da ke Colonel Sofia Qureshi kibala siat nam ding ya ki khandai tali ki tem jong ki leno Pakistan kam de ke way pat hanre ka Sofia Qureshi Baro ki jingher thma hakapor jong ka thma hapdeng ka India bat ka Pakistan laya lam da ki neki arngut ki khundap kan thei kari kamot ya kane ka Operation Sindur jong ka ne ka thma hapdeng ka Pakistan bat ka India la lid da ki neki arngut ki khundap kan thei kari Baro arngut ki lapan I pura ya ka bor kan thei hakaperthei hadan balas ngap bat layo I ya gine baro kari baro ka we ka sngaw sorong ya ki baro arngut Yakane ki khot ka sing kan thei bashisha ka baya le na ka banta ka ri khlem da prakhat yala ka jong ka jingim yakine ki arngut la khot ki real heroine om yaki tu ki kan thei ki babu video ne photo hagi social media ki ba pan I ya ka met jong ki kine ki arngut ki de na ki niam bapher ka we ka de ka muslim bat ka we pat ka de ka hindu hanre kim don problem kamot kim don jing e halor kane Kito ki briu ki baya le haga kerteng kenyam ki bade ki nongbut matla ne ki bam nang tho nang pule kumta ngakwa ban ong ya baro snga bha burom ya ki spai kari ki ya le men bat sngi hakhap put nagamanta ki chispa saw pheu klur ngut ki briu jongkari Kisipa jongkari ki ya beteng ban ya le persha ya ki nongshun nagbanta ka jingsngain jongkari klem da prakhat ya la ka jong ka jingim haba ki sa met bat sngi ha khaput nanta ngila ban yo thia suk haying kane ka de jingshisha jong ki spai kari jongi kumta sngaw bha burom ya ki spai kari Nadabi sngaw ya daya kane ka jingkran jonga to sngaw bha like bat share ya kane ka video nagbanta jong ki spai kari jongi